Na kaliang ka HYC umbir area unit mentagas ngi ar penyotorik naiwing araja arpway kalalik ban senyang da kiben bat kiblak bot sya kamairung RCLP school ribhoi district kepala seng nadu usnem karkanai spa nyu kendai hagane kasnong hagane gasngi na kaliang u president ka HYC ribhoi district ubalong ru kumukongsan usamla Jason Lennox nungrum lapli yaki kamera kelas patemai nagabanta gihebarit kane ka school Syuk nagaliang une unong yalam ulano senyang ru da kasong pisa syaga managing committee komisi benta banyak nong lem ya kijingdon kam kane ke school ha kane gasngi lagan rangkat ru ke paradokhat kaseng naga umbir area unit maulandep unit kinong kitkam ka district urang ba snong wa headmaster kinong hikai ki khana school ki member ka managing committee bar ki pai ba nong song snong ha gajing ai jingkren nagaliang urang ba snong baru headmaster kilapan pau ba kane ga school kadang don kam sibun kijing don kam warlada kane ga school laseng nadu snem khandai spa nyo khandai rena kadaw gajing bem simkhia ki nong mikmat ki bor bodi khmi hadu menta irang sa kumju hendekin omdu jingkermen kinyale bantre sitom na kabanta gajing bin jimbiang kane ga school bat gajing mentoy yaki khana ki bapule ha kane ga school senong yang kena senong maka juga por ada irama balang penega tim si marung he nangtong siap makan pau ke jing sungu siau play ba la ini yang nak sengi ha kena sengi ka ba phanai ka ba mengikum pinong song senong kum ki balang ba ni pendon kam akan ke sengi yung kajingwan yung pi nak tiba pinong ai jingirap nak ta jungi te baar
ngai ku blei ngak diang subha ya pi seng HYC anu presiden sekretari kumju sekretar na maro ini kiba dan hang ne namata kan ne seng HYC Asal pun pau ya kejing sukuman kapakrau nakaliang keseng aba niyo ban padang ya kesti na iwe jong nang ilam jong ni skol hapo kaseng na benta banpan ya kejing rap na takiban bat kidas Gakti gamon gakti kadiang kaba pila ai bat pila kener naga benta jongi ngin yai sak ken mau hagan ni gasu kublai shibun ro yepi ki members ki balaya poilang hagan ni gastem naga benta ka jingdon kam jongi kum ka school hagan ni gasnong ka jongi hagan ni gasi umsi ka jongi kay ka ba pipile hagan ni gasngi kadai ka jingmentoy naga benta jongi bat kham tam ka jingmentoy naga benta kalaway jong ki khon kikti ki barit ki jongi habangi yo pi ngadap daga jingkeman ga bakrau bad haga jukupor ngas ngau ban pen pau ya ka jing kendu men sim jong akum kanong petlang ya ka ni ga school ka jing kidan gini tersan kat lai bor ibarit bangin sedang mensnai kenik skol bat kumbangi semu kumta menta ka step kala urlong bat dai presiden jong ka HYC lawan pri ya kenik skol jengi Kindiat kumban siya tu ya ka story kindiat sepang kani ka school. Laseng ya ka nadu ka slam kumadon kamuto kani klan slam nyuk kundai. Nene mo kala nyuk kundai. Bakalang aki nyuk pupra nyuk kundai markani kam da biang bha kar ko mayu kani nyuk kundai. Laseng ya ka tenga ngalawan John chani house name sijar kundai spa kundai pupra. Tenga John chani mentang ladap kumba arpo tam. Ke sibon kijing kabangai kendu hangni kumpu head teachers jong kane ka school kibabon kino hikai hangni ki hikai tang sisnem asnem kilami no ki hikai tang asnem asnem kilami no kibabon kino hikai kilawan hangni hak takapor kaladei hi kan deficit school kilayo katulop sarkar hanrei kino hikai pet kim simlane ngamtip na ka kadau ngangla em hangni kumba arpus nem ta kumlong yifi bat ngalai kendu kecing ki bapun ha ki liang jong kakam school ngada semua melung ban penpau ia kajing long kloi jong pi kum snong balang ki long kemi ki noi kai bat ki hep ki boret ban yalum ban ya priang burom ni kumne ngas melung hadu kata-kata bangan yui ia kajing angnut kajong pi kum basnong ban kebe jing syai dang syok ban pli ia ka kamera kelas ngadang ye thu ye pi ia ka tu ka kin kira kata ka moto ka bangi yatir ka balak seng nadu kat kendai spanyo kendai hendrai abangi snapat ia ka jingmut jong ka jing temu habasen ia ka skol daknes itu lai ngasu udah kata ketik sisa ia ka san perkhat larangi puson ya ka jingmut balai bangong kumta namar ba habanga keli kidon em ki MLA ki MDC ki nong mi khmat kidon em ki wipat ki rupa khmat jong kadong kathan banwan jungo banwan pet ya ka shnong kathau ka jubab kalong em kim don hangtang as muthu ya ka jing sha ino kun swet ka jong pi kum ka shnong enrei kadai ka jing bas bun jong ublei kanong ye pi bola ayingi kata kalak kalenti ban yo ban ye kendo ban suthu e ka jinge ka jong pi namar ba ka kam ka jongi kalong ban kit ban ba na ka banta ki wei pe wei khot jong ka jet ban ro hakleng jong ka pring tra para
do prasnam long kami ngaku aban siwi ngaku ban ya thu khniat chpa sa kam dei bengila don ki pos nam ha ka jinge inti tam araja khat sau khat nyu ter chubai na yo ban suit ban shor ban penuh penuh snam sai dak news nam kenti menta ka jinge inti henrei la pipet iki kam la pipet ka jinge inti kam dei ka basuk ka jing terha ka jing tunju ka jing ka bengimat kam dei shu ka pemulunglah henrei ka dei ka jing ka jong play bu ai ngi ya kata ka bor ban snguthu ban syampang ya kimat ki jura bakum kinong sakshno ya kindo hakaleng jo bri mutra hoi nagaseng ya keren ken ya uput usam ya keren ya ki an ki kanun ki bakum ka jai penrum ya don kam ya keren ya ka roi kapar ya keren ni kimat ki paper henry krem dala berklet kapule dangle kadi ke wei na kimat ki bagi bu ahmad ban kentu ya ki parado pusna namar ngitip biang ya kajing shisha langi rius pa katno langi bet katno klem kajing pule haka jikim jongi ki breu kalong le no de na kada idap kajing sumu biao ban yoi ya kajing sha ino ben mo habi babu ostin ipan sngo ba watang ka kamera kelas lu kadang trili baplikum ka shinang piabe kruit na yero ya ka mensim ka jongpi ba pidang don kata ka jinge trelang ka balang kilong kemi kurang ba shinang rengkat berka MC borok kawai ban yemi syahmat ban peniang ban yashna ban yawa kilat tunti komno bangin wanra ya ka pule kadang le apo ya shinang ba tani borok kawai ngamong ba kani kasngi kan kutno tang hapreng jongi kumne hadin bengil ali phai henrei ngasngu banong ba kadi ka jington bok ka jonga bangan yo ban yu kejat hapo jonga ne ka shinong bangan tip khamba ye ka jingi ka jongpi ngaken tu ye ka umbir unit ngaken tu ye ki sipai jong ka HYC banang ne syahmat haba pidon kinu di jing ya sngo ba long bala ko hoi ban ye phun ban ye kenduk ban pen sngo pitip biang ngi di ki bateri mon sngo ba nyimdan ni ka pisa ka pangka nyimdan ni ka spa ka phau hanrei ka ga bangi kum ki khot ni seniang ni benhei ni no ka bangi don ka di kata ka bangi la pat ban yarap ban seniang syaka imlang ga salang hakaleng jong ko bring you trap ban ngai ka jinggero ya ka HYC umbir unit ka bala long kloi ban pensngo ya ka district ya ka jingdon kam jong ka school ka bala pensngo ya ka ta jingmut ka babha ya maria tep ya bakum kita ki jingmut ban lej ban pli ya ka kamera kelas ban ai ki blackboard ai ya ki desk ai ki ben na benta ki hep ki baret na da melung apa perkhat marwai bro kakam ka jongi kum ki samla kum ka HYC kalong bangin kentu naru ka kampule dangle naru ka kamrep naru ki babela mistri ki babela sngi kibri ke badan halaka jong ke benta baki tray kakam gajung kalong ban pentikna bangi don ka baki henry ka iga bakam kongsan kalong ba ka jingnang jingstan ban tebe ya kata ka jingshai hapo jong ka shinong ka de ka bakam kongsan sungsi ban ya thu ya pi badang shiyo ngadang shiyo ya ka way ka news men step haka bayi ba kam sungsi kalong ba kari boy district kadi ke district ka beduk tam hapo joga jelah ka jom kata kadi ke jing shisha parado prasnam habengi jet ye kinong mi khmat habengi jet ikino nyelam ni jet daga jing shania ba jing ye bakin le bha ayu yangi hapo joga shinong hapo joga constituency henry le selak banong kajing bamsap bampong kabala syarkhai kabala ajur hadu kata kajingnya syurut, kajingnya bisni, kajingnya pihun, kabal asyar kaya tu kata-kata, kajingnya kukuhiu, kajing bemailat, bauti unkiu, syakri, lek bah, yok banga, ngam yok lat syuk kapor kaban sawan, kita baru kideki, iwe ibarit, ki balik saya kumangi, iklet ban pej, la meklet ban perkhat, kabal penjot penperah, ya keri berkacak pentu kejongi, ngakentu, ya ka sorkar, ngakentu, ya UMLA, ke MDC, bas ngobha, lembak ni kasngi, wan ni ka banjurip ya kan nga shinong
wan ye ka bajurup ye ka nega shnong snap ye ka jinge jong nong shong shnong ngangit pidon sibun ki jinge ngamit batang ye ka pule ka putih rai ye ki babun par ki ka mapu jong shnong hakapor ka bangi yang hakiran san yelap election ni ayek tikitin kular ni kran jali ja ngin syakri ngin wara ka beneng ka khendo henry onang ila de banjit ikin mikmat kai ka baja bantarha de manga mapi pi kilong kemi kilong pahapo jong ka shnong ar hajar ar pulai kam desu ka bajengai kin sawan bet ngan penting na ngai pi ban wan pan ye ka jing kersian henry pihak ban smutu hakini santli kisnem ki bala likno la kila aine me kata ka jing syakri ya kata ketin kular ka bagi aklai hakmat jong ajong pi watong ba piduk watong ba pibit watong ba ngang nom la ban kikli namar ngamdon ni ka jing nang jing start em kita borok kiri tang kidau ban pan ni ka hok te pinang em nimong ye pi kile ya san henry ba kiwan apo shnong ban pan ni ka jing kersian ban kiran ni ki pila em nila jet ye pi ban long kum kita ki nong syakri ha bagi jet MLA ngijit MDC ngijit ikinong mikmat ngimjet iki kendrat ha perkat pi kene ka kentien ngijit iki bro ban syakri ban yasat nyam taka jingi wei nong shok te pi kum kilong kemi kirang ba kilong pa jo ban shnong pi yo nem ya kum kita ki jing mentoi ki ba pila syakular ha kita ki senam ki bala likno